Hakasngi saitjain kalai phuwei tarik Nailar arhajar arpusa. Ka Dr. Mercy Pala, Medical Officer Mairang Civil Hospital, kala Jingpynshai bat Jingpynshai ya ka koit khiah na ka bynta ki Khynnah Kynthei naduh klas 6 haduh klas 9 jong ka skul St.Jospeh High Secondary School Laitkor. Ka jingurlong jong ka ni ka prokram kadei ka jingshimkhia jong ka nonghikai Miss Merilda Kharbihkhiew. Ka kwah bagi Khynnah Kynthei jong ka te ka skul kintip Halor ka Jingkoit Jingkhiah Jong ki Khynnah Kynthei lani ka female health khamtam hakapor ba kidangkhe samla period of adolescence PCOS PCOD bat kiwe ki jing ki ba yadei bat ka koit ka khiah jong ki Kynthei. Habai kran bat kinong thok khubor ka Miss Kharbihkhiew ka laong ka Jingkoit Jingkhiah Jong ka kme kadei ka Jingkoit Jingkhiah Jong ka yeng kasam. Namar kata kane kadei ka por ka ba biang ban pasat jingmut shaki Khynnah Kynthei Halor kumno ban yada yala de na ka jingshakta haki jingpang ba pher haki por ban wan. Shu kala ong kani ka bynta ka long ka ba sngi bha namar lada ai jing tip ha ka por ka ba biang kala ban wan ra yaki jing ki ba shirkhei ha ka koit ka khiah haki sinam ban wan. Headmaster Reverend Padar Sylvester Syndrome SDB ula ong baki Khynnah skul kila shim bynta ra ka jing ang not banyo Jingpynshai Halor ka koit ka khiah namar baro shikata kim shim la yo ka nonghikai Halor kani kamat. Lengba kani ka prokram kila snngewthuh baka koit ka khiah jong ki Khynnah Kynthei kalong ka ba kongsan.